Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bah subscribe nok manta. Ka United Democratic Party kam singotanat show ya ka National People Party Basha Weng ha Khasi Hill Autonomous District Council KHADC. Ki nong elam ka United Democratic Party kim singotanat show ya ka jingjia po Khasi Hill Autonomous District Council KHADC ba ke Executive Committee hapo ka jingelam ka seng UDP ka sya pen khalem nong lapan pau ki nong elam hadin ka jingelang jit nong kit kam thamai General Executive Committee hakas ngisai jan nagpunta ka samoy trekam jong snem arjar arpulai hadu arjar arpun riu ka tolong khobor ka itu babun kinong ilam kilabu jingkeli halor kani ba kinong ilam kisngap jar bat ki perkhat ba kinong ilam ba kli kinyang persya hanrei kam simdon hadu mentang u presiden keseng United Democratic Party uba met ba longdo palasya ji thamai biang kum u presiden jong keseng United Democratic Party nagamta ka samoy trekam jong snem arjar arpulai hadu snem arjar arpinriu ya kane kemat lai kren bat ha kachengelang jong keseng kakam kadai bat ki MDC hanrei ngim klet yaki kane kejian amar bangimdon ka an bante lakam ya ki MDC ban kanthi nagawai sakawai ngikermen ha kajing penbet thama ya kakernit bahan riu anla banyada ong ba met ba langdo u presiden jong keseng United Democratic Party